Khublei paralok shisien pat mynta ngi don hangne ha Sohrarim, ka dei ka jaka peit kai kaba dang thymmai. Ba kim pat shym lah ban plie namar ba tip na kaei ka daw. Dei ka itynnad haduh katta katta. Phi ïohi kumno ka khuid ka itynnad bha, ki dang shu dep ban pynkhuid. Tai phi lah ban ïaid nangne shatai sha ka kshaid Wah Nonglait. Mynta phi lah ban ïohi nangne. Katai ka shnong Tniar. Tei hangtei hajrong lum ka dei ka shnong Ithangsher, ka thie hangtei hapoh Nongtraw. Nangta ka thie shapoh jan wah shathie ka dei ka Wah Sohra. Nangta phi ïohi kane hajan. Ne dei ka shnong Dingsong. Shnong kaba pynmih ïa ki um soh ïong, soh phan, ki um soh phe. Bad ka kyrteng jong ka brand kaba ki pynmih ka dei ka Silop. Phi lah ban ïohi tai ki lum, utai u lum thli. Nangta katai ka shnong Nohshut, ka thie ka madan football jong Dingsong. Tai shatai u lum 12 shnong. Nangta tai shatai kham jngai u dei u lum jong ki Pynusla. Phi lah ban ïohi ruh kitai ki lyoh kiba itynnad. Nangta tai shatai phi lah ïohi ka rit rngaiñ. Rit rngaiñ, nangta katei ka Mawkliaw kaba dei ka Mawrah. Kaba shah ïaleit kai don katu ka jingkieng kaba jrong bha hangtei ha Mawrah, hangtei hajrong. Ta ka dei ka shnong Sohrarim. Shnong kaba itynnad bad kaba khuid haduh katta katta. Shnong kaba don ha ka thaiñ Sohra, tang ba ka hima ka jong ka ka dei ha ka hima Nongkhlaw. Kitu ki jaka shongkai, lada phi wan bad ka ïing ka sem lane family, phi lah ban ïohi. Nangta katu ka jingïaid kai. Ta peit shathie shapoh, kumba la pynim tan. Peit bha ka thie ka shnong Dingsong. Mynta ngin tan kham hajan mo. Ïohi peit. Ka thie ka shnong Dingsong, phi lah ban ïohi ka thie ki mane, katu ka ïing shnong. Ta ki thie ki dieng kiba la hap sla, ka thie ki dieng, ki dieng sohïong. Dieng sohïong. Mynta namar ka dei ka por dieng sohïong. Te ki sla ki la hap lut. Te ka wah, ka them Wah Sohra kaba ki ong. Ka dei kaba sha khwai doh thli, khwai doh kha, khwai sha lynai, khwai sha syngkai. Kaba haba ngi leit sha wah ngim ju duh namar ki thie ka wah, te ka dei ka wah kaba ka wah dong ba ki ong. Ka u shnong Wah Sohra, u shnong Tniar, u shnong Dewlieh, u shnong Kshaid, Nohshut, Dingsong, kim ju pyndonkam da kaba shoh khare lane ai dutia, hynrei ki shu leit khwai beit, bad haba phi leit khwai phi lah ban ïoh beit. Nangta phi lah ban ïohi ba kane ka dei ka shnong Dingsong, ka dei ka shnong kaba khuid kaba suba bad ki briew ki rep da ki lynai shane, ki rep synsar. Nangta phin ïohi katu ka khlaw, ka khlaw kaba khlaw kyntang kaba ki buh kyrpang ki riew hyndai. Ki dieng ki siej ki la heh, ki la san, ki la rangbah shuh, ki la ban shong ki mrad ki mreng. Tai ka lynti kiba hap ïa ki ïa nangtu sha shnong Dingsong kumba 15 minit phi la poi ha kata ka top. Te ka top phi la ïohi te ka top. Nangta haduh hapdeng shnong phin poi 30 minit. Ka jingdon jong ki ïing ki sem hangtei ka lah ban don kumba nga tharai 100 ïing shu antad. Namar kitu kiba ngi ïohi, kitu kiba ngim shu ïohi ruh ki don. To. Tang katta nga don ban ong shaphang kane ka ri them. Lada phi wan sha kane ka, ha kane ka jaka jngohkai ne Sohrarim, kynmaw ban da hiar shathie sha Dingsong. Hiar sha Dingsong ki don ki dieng sohïong, ki dieng sohshang, ki sohñiamtra, ki bun jait ki dieng soh. Te paralok, khublei shibun.